Hakatayo balala UPCN ulawan lam shapi ye kijing kentu kan pam ba kijing pasat jingmut nakire upau khamat jong ka jalla shapang kumno ba ki pat ba ki de banjit ya ki nong mi khamat bat ki nong thawan hakayeng darbar thawan ka jalla khanang ba ka jalla kan yo ikinong yalam ki bajanai bat ki badon ki jingkit khli nakabanta ka jalla hi barok kawai Menta kata yopan nginya sngap yiki seng san perthai ke ai ka thong jongki hakani ki election bat ki ai kita ki matre kam jongki lada ki wan haka bor sansha nginya sngap shuwa na ki atli ki seng ki bangla la ban ong ki de ki seng ki bahet tam hakari India hi barok kawai kata kadai ka seng Indian National Congress bat ka Bharatiya Janata Party to nginya sngap yaki shipor Tikini ngila pengkrek kawai kabang ide banle na bantai kepajba kadika manifesto kabang ngila pengkrek ki babon ki bentar la de ki kam jong ki samla bade ka yo kam yo jam lani ki norep kabade de menta karep karyang lani na ka menta ki government servants ki ba ngi perkat hakunu korkom ba ngila banirap iki lani la kade ha menta ki no ki benta ki bade bat ki health workers ni haka koi ka kia bat kiwi benta ngila pengkre lut ke ai ka bangi de banle ka baar ko long ba ka ai bangin karpat ban pengej ik pai ba ngi iba abangi lech collection amde tang ka face lene ka dur jong candidate ka bala ban pengej ik pai ba ne ka jing senia ba ki yo ngi petro ya ka party te dangi sensar ke bangi sensar ngi sensar ka party kata kadau ni hakani collection ke banwan ni iba ki pajba ki langit ya ka parti kongres ki phai se ko kongres andre ngi de pembiang stang ki candidate ki babiang na kermen ba langba ka training pe ngi la ai ki candidate jongi langba ki booklet leni ki ba ngi la pen ai se ki candidate jongi ke ba ki de pen pengej ki ba nga kermen ba ngi la ban pengej ki ba kan ka election ke banwan te the rest ngatrai ngin ndang la poi hamadan ndang la keren ti boni pajba kin soto ya ka jingsham jung e jung ki pajba ru ki pajba la tip hi mingim don kam batai palat andre ngin stress ki e bangile la dengi wan ka bor kata bangi di ban ai ki pajba da ban sub content kato ni ki major issues ki ba ki wara ni manifesto kebanong kong ong no bangira ka manifesto jingi de ban penduna ya ka corruptions te kabadai bat ka corruption ngin bat ka transparency ka komsensar ka kadar ngin ong wanra iki teknologi ke ba bon ki banta example menta lada ka don ha ka ba advertise ki kam la don ha ka kabadai ban interview jaka ban penbon ya ki human interview ngin penbiang ha gono kom lengba ki teknologi ba kin suk ki briu jongi kin sania ki briu jongi ha ka yo kam yo jam kabaar kolong haka kam collect yaki revenue example kumuduyong menta hakachi ton uduyong ngide ban ka revenue ngide ban yo la kumno chi hajar chi spa le chi jar arspa chi ton uduyong andre la dangi pendon kam de technology swaba kin kit ki biru kin sil pa tumot ka tok pisa jaka bangin lech ki minister chi officer kan lech no cha ka government lomba katuk pisa ki priuken sayo ban penbhai ki school ban penbhai ki hospital bat kum tata ngin pedro kini ki bayo kam yo jam ngide bandon ka platform ka ba ki briu ki ba mde tang ka kam sarkar ki company beper kino ki ba invest po mekalia ngide bandon ka platform ki bom yo kam yo jam kin apply hangta kini ka bakwa ki briu jongi kanu ke benta kin pick up dan kin jet na kita ki bladon kin dia bedon ke platform jong ke demand and supply ki bakwa kam bat kinong ai kam ngin de pedro ya kinong rep ini i kinong rep kum bakalong menta kinong rep ki cencar kani ke sarkar ke la thok kinong rep ki ongin ai subsidi ku urea ngin penyo ku urea de practical kam don kum kata tingi de ban pej bagi de ban pembiang ke tim ke babiang ngide ban involve ikinong rep hakano ka banta ban don ki committee ki befer leni ki decision ki befer ngin discuss kinong rep katno ka jing don kam jong ki ngin penbiang in advance iki nde ndala poi ka perrep ngin sa ikendo kinong rep ban
pan ni jingkwa jungki kat ban ka sbo le ni kat ban kono ke benta kelakut sekarep kador ka bahe ngide pan penbiang in advance bangila pan point na bare kono ke jingdon camp na rep la deu sembai le ni ka sbo le ni ka training le ni kono ban ka kam rep kam riang nginde ban pet ro chaki samla jing shisha ki samla kumbolong menta ki papas BE papas MA bobon ba pin pet ha ka employment percentage kumbakalong menta all India ka unemployment kalong almost 6.5 to 6.8%. Kat bah Meghalaya pat ngimdon ke sistem baki ba bomyo kam yo jam jongi ki report ki register yelade. Te kato ka weru nya perkat balam bah ki samla ki de ban tip hai ka position bikidon hakakam unemployment. Te kani ke badan kam bang ala I baki babon hi ki state kimbiang tengimdon ki data ki babiang nya pembiang ki data lade ka kam employment lade ka kam ka koj ka kia lani hakano kono ko banta ka cukup banta ngi don kami ki data kanam bila pan solve ya ki problem ko mo ang bon wetip ka problem rei ka solution pat ka solution ka long ba ki jing yo ki data lomba ki jing kwa jing ki bru ngi design ki policy hakano korkom ngila ban pembiang ya kata to be it in finance be it in for farmers be it anywhere ki data ngi don kam ta kata ka bangi perkar hakmat ngi de ban ki kato kat ni ki phang bangi kwa ban le ni kwa ban hakane election ban yishim banta hakane election ga ban wan ka congress ni barobor ka perkhat bahaya ki ripai ni ki chedul tribe ni chedul caste ni indigenous ni ki minority ki Christians pin page ki history ko congress de tang congress ki ka party ki ba perkhat bah yangi hang ni ro bat pin page la ka badai bat ki schedule tribe jongi ka congress nado menchwa kala design ya ka 6 schedule hanu kor kam ban protect ka chai pentri jongi ta ka 6 schedule ka wei ka ba ka congress kala design bha ha ka to ka por kila perkhat ba ka ei ka future jong ka chai pentri jongi da ding le bha ka ngi pendon kam bha ngi preserve protect lene ban promote lene ngi le bha lene ngi la ban penbha susu bat ngin penbiang susu igi jron kam jongki lomba ka seksidul ngatrai ka jaj penriu jongi kat no kan kam safe pha habade ka ILP ngi kan leliang ka congress ngila perkhat pha ngila discuss pha mar ka ILP ka de ka central subject kam de ka state subject ka ei bangi ban kular hapo ka manifesto jongi ikino ki kam bangila ban le ngimdai ban kular ki bangimla ban le kan long thok ik ba ladangi kular ngin lai ka ILP ngin le kata lada ngimla pat ban le ta ka ILP ka pila ihi naliang ka sarkar hakpor bangidon ha congress ka resolution na po house kila le na ka sarkar kila le kila phas delhi ka BJP comment ka klampiang hakani ka sarkar ka ba mentaro kila don ka resolution rei ka BJP ka klampiang te kini baro ngimkwar ban bo ka manifesto jongi ka badai bat ka sarkar India kani election ka debate na menta jong ka state Meghalaya tingin bo thik ki policy bangila ban le po state banginam long ki ban thok ik pai ba ban sukular kurmar ya ka bangim la ban le mong bangingin na kaliang congress ngim kwa ban po ya ka ILP kamde kata andring soto ba ladingi bo ya ka bangim la ban le ka next election lang ko ba thok ik pai ba te ka ba dehi ka state subject ngin bo ka ik badon kam ka ba dehi ka central subject ngatrai kam long vice ni le kam bahare ngi ban supan beji ik pai ba namar ban yele election hi ka bai ban pembeji ik pai ba kuma PE ke NPP ke long ki pembeji ik pai ba ke sansnem bat pai ba ki thebot ki nang pembeji su ik pai ba ngipat ngilong serious ya kono election ngim kwa ban sukran kulmar ngim kwa ban le kulmar ngim kwa ban supan beji ik pai ba ya ka ka ba ngis ngeu ba ngim la ban le te kalong ka babakla ban ong ba congress ka klam kwa ya ka LP hanrei ngi de masau tho ba ka subject jong ka state la ka jong ka subject jong central la ka jong kata ka jingmut jongi habadai bat ka ban include ya ka ktin ka si kuma piong ha ka schedule kata ka resolution ha po congress ro ki la le tengar ngadang bodin man hakene ngi dang ngadang tho ka city chau minister so home minister de ban perkhat ngatrai nagaliang ka sarkar India keladon ha ka agenda te kumolong menta kinam include ramari tho marapan ki hapambiang ki kot kisla hapambiang ki kriteria te nagaliang ka khasi association ki lairap nagaliang sarkar kelairap ngatrai
kan sepoi ke por bakin amend ya ka ak ban include ki bobon ki kten haka ne ka hdul mde atang ka kten ka si hendre ki kten ro ki don ki banga ki badon hakalis baki kwa ban include tenaliang jungi ko kongres ya kataro kadika jo ka bong mati ladangi su tho ngin bo manifesto jongi ya kita baro lada ka sarkar India kam tre banle kamontoy ndrei kabangi kwa ban ong bangin pembiang wi jong kam nak state government ndrei ka kam jong ka sarkar ka song hakiban banle jingi na isiting ang batay ng sa Congress so try kam kta try party habanong kong hapor bakimi te kadon ha kijing kta lamar balei hapor bakimi kelara bat katto kanni ki leaders ki jongi kum ki district president ki block president ndrei ki nok thepot pat kine tementa handang ila reorganize ka party banda de halaim kra lani hanong thamai lani hamaulai lani hanong po lani hangno nga iba ki nong tre jongi kilawan biang tengila don biang ha ka position ban yakun tengam don jing artetin re kitu belami kimi kum ki leaders ngiwan wat pat di kebe ki leaders mu layo biang ki leaders ki voters tikin don bat ngi khendiat ka tu kan ni kin don hi ke bami kin don hi ki voters ru ke bale lang bat ki leaders jong ki mlen re kata ndai ki bami ki don ka tu kan ni ki barung ru ki don ka tu kan ni te overall hinga try ka vote share jongi kan nang kham keu ban ye ka banswa bat kan jingjob jongi ru hakalas election ru ngai ngi don ka jingele haki arpo lai arpo sausit ngi job arpo ar tementar ngai ngimduna re ya ka lai fo lai sausit bangile bha ngi don ha ka fight bande ha garo hills dan ya ka sian janda hills ro ngi don ka jingele ka itanat ten klem artin mentang ni kam keu hakalas namar ngi don ha government bat mukul ukta ya ka bade bat ki rangba snong ka bade bat ki hetman bat ha ka jo ka por ki nong rep ro ki ban ya ka uria bat kum ta ter ta ka kta ingi dei ka nong rep lani bade ki rangba snong menta kini ki priu kim don so bat ngi ba penduk ya ka uria ka tu ka por ki ba pen jenjari ke rangba snong pen jenjari ki nong sensyar himah ka tu ka por ki lapet ngi te ka plus point ro ka don ni bat kila don si ki parti kito ki bakarap ki ba pen jenjar ki no hikai ba jenjar keleng kim don so bat ngi to ka plus point ro ka don hi ka minus point ro ka don hi overall hinga try ngin khamba manta na mar ba bale ki pai ba kin phai saka congress kum ka parti ka ba ai ka ngi ka jing shar ka ba biang bat ka bala ban senia aba compare bat kitu ki badon manswa ki bru ki la thait amar ki jo bat ki kular ndre na por relation ki klemle tenga try mentan ki bru kin kam senia khamba susu yingi aba compare bat manswa tengam don jing sio dio le ni ngam don ke jing do jing kermen bangin khamle bha mde tang ba mi ki hi ni ki leaders ki barim ndre ki wanro ki bathmai te ki ba mi katu kan ni voters ki wanro ki babon tengam don i habalik ha keleng ngam i kam don ra kanu ki jing sio dio pemban ki kham pha su haba pej haba bon ki benta haba bon ki constituency bahek sekarang dia sengi di pada ki sengi pandai jet yang kita march yang terbataan kita thawan hidup kau ini ki sensen kita kabahek hakari berkoi ke ba na bilang ni kaseng BJP karan ban termasuk pada ni nanti hoi haga arpunyo turik kadon ngejingi jit yagi nong mi kmat kbatmai hapo aniga state Meghalaya Legislative Assembly gi jungi hapo state Meghalaya hi borok gawe tiga BJP hi namar ga diga party ga bahetam ila badong no wat aga partai inde hagri India hi borok gawe ga diga party ga bahetam bagi bersensyari gari India bagi don sibun bah dah kebetul berwarna yang keroi kepar, dah kebetul development, berfair, dah kebetul ke state Meghalaya ke jungi. Yang orang ipi ada mentah, kewiru ke state university ngingim dan. Gila ong, gila don nak gila buat ke manifesto ke jungi. Dan tangim dan tak kewiru ke madan football, katba ke jingit football, apa ke Meghalaya ke jungi gila long, kaba palat diam man dikiwe deki state apa gari India ke jungi. Ritang kewiru ke academy ke beladon lem Manipur kiwi di state hang ni ke state ke jungi ngim padon pai ke Manipur benda naru bayo ya ke sarkar BJP
Kelapan biang lut yang jualan kam kamdam migi kon samla gi jongi ka sports academy hagi sport paper ka football kamdam ki ko benora ka dis ka way ka baga medical college bar ka hospital ka bala ban ai gi jing shakri ka ba ba bar ga badru ga jo ka por ya ka bala ban ai da ka ba kamdon bendon ka jingkit ka ba khia nak mentai pai nong shong shong kamdam lam lele yau duk usuk jogi nong shong shong jong state Meghalaya nang da kamdam lele gi kon samla gi jongi ki kon samla gi jongi mentang ui abang lek yat keleng saudong i bi kon samla gi jongi ki shong hayeng klam kam klam jam bat kentei bat serang kani kan warra ga jinge ga bakrau ga jing duk ga bakrau nam ta state Meghalaya ga jongi lara ngi kum ki nong yalam ngim ui lupa tengi menda lada ki paiba ki ai ke bor sensa ke BJP hagne ka arfly election nganong yepi naga liang jong ke BJP kan create ke platform kan create ya ki opportunities paper dak beta ki samla wat kam jam ke the bat serang ki belanang la start bar ki bab panang bat start ru lagi jong ki kam bagi yang halagi jong ki jat kata gade ke jing tumu bar ke jing kwa jong ke seng BJP hapo ke state Meghalaya ke jongi bar gari India hi barok kowe kai waktu itu orang bah kisah sedang melalui tentang ke sarkas sendiri kai achievement bagi semua bala ala menunda pi hagni ka sunstem ka bangadun hapo ka MDA government hapo ka jengelam jong honorable chief minister Shri Conrad Sangma ladang abdei ong tang hangni mafiru to bishar bha ka weiru kamdon ka weiru ka achievement ke banong bala dadon kanu kanuru ka bolong ka assets lani kanu ka development ka bala le ha ka por jong ka sunstem ka po MDA government ganong yepi arsnem ngiladu how covid Henry ladang ipet menta ladapi iba yang bivanta ba inauguration ladi nadu ke por ke jingtai ke bla slam san ang tai ke bagi tip kum ke Kroboro hotel ya fikran ya ka tai ka JW Marriott ke taru ke dei ka nadu ke por memanchwa la tai ke tu napi pet ya ka JJM scheme Jal Jiban Mission ke di jeng central government ke bau prime minister jungi honorable PM jungi Shri Narendra Modi loong har ghar hal nal man ke yang man penpoi Mentang UI berkilat ban lay foundation stone ban inaugurate bagi syem berketeng belale daga MDA government ke jui henry kapdai ngi betip ke jing syai ko bala pau tigran hang te po tura ngadang siwan mena ke sini po tura ya ketua PA stadium ke bala funding daga central government tang kerteng rum dan daga central government bat ke nong ru kumnu bagi inaugurate tangsi taga kam tang siteng rum padam naga jing trai ke kam la inaugurate ga yu tang man pen i bag la le sibon ki kam ndat kum kata pej ke jing sya bat minister union minister la ida ke log khmat ya ga ba kadi ke project dep kam padam sagaju ka wairu tang ke kerteng ru jongga central scheme wadi ke central scheme kam dan kala chulo pelong politics lot la ni ga party politics ya kadi project boro ke sikpak ru ka ju ke sikpak le na do ka por menchua inaugurate mentah padep si inaugurate padep lut katungang labat minister an culture mentah la khamdan la khai ajan ya pra khandai snem ngidang tri si tri ngimpat bar ngimpat ya kore benlej ben inaugurate namang itip ba project padep re mentah ki project ki bam padep lut baro la inaugurate lut ba hak tang benong ba ki ka MDA government ke la le kata ka achievement remdan achievement ru pinogum no assembly ya ka jing trai ka bala sya kentait u kontraktor u bala sya kentait ngadon mat nga borok ki kot isla ka babiang ka baya dei dan ka benta ka bala ai ya tu kontraktor ba de reject ha po ka main contract ka ba por budak tap tender hadin dau yo ka sub contract dau jo hi la ai ne u jo hi u kontraktor ta hai kin kata ka kam kan long ka babha pila i ba ka perthei ru la yo i bakat ka dom ka basna ka diga buram ka khet bat ka buram jong ka state Meghalaya ka jungi la khalam do yong pinong high level motion pinong high level ka thought team pinong high level pinong ka khai masi ru high level ka khai sopari ru high level baro ki kam la chule lu da ka high level
Mdan syu kinong nganong ihok ipi. Ki kontraktor ki baterai haki department affair PLUD PHE baro kontraktor barit mdan bayo payment bar menuru ki baterai hapo ka power department baro ka supply ki gatai ki local kontraktor werum dan bayo bill bayo bill ki beruna Delhi na Hyderabad na kibi-kibi ki jaka barhot ki benabar baro yo billut ri kinong Meghalaya ke jungi hi ki kontraktor ki la safar hadu kata-kata batang ka bill ru ki khamyo syu yang asibat hi tengah ngam kuat bagi tray bagi NPP tambah nomor bayar decision jong ka BJP decision jong ka parti kita sim hi napo ka national napo Delhi in sim kata Henry ngan ong hi ba kumno la menteri begani ka sarkar ka bala la asu bone tang daga ba bone yang kam ke ba penyui bala tray lut ya baru ki jajkam hapo state Meghalaya jungi la tray tang daka high level